nongtrei Sorkar na benta kumba arhajar news pasan photli ki jaka thep vote kilami hinne kasngi hashuwa jong ka kala baningkong shaka election Lok Sabha kaban long la shai kasngi haba phasha East Khasi Hills district like no kasora civil subdivision la pha ye ki nongtrei Sorkar sha Praspa nya pukandai tali ki jaka thep vote u deputy commissioner ka East Khasi Hills district u baderu returning officer jong ka Shillong parliamentary constituency USC Sadhu ulong bagatnat election kan pentikna ya gajing poi suk poi san jongki kenhon syaki jaka balapha yaki ulong ru balapen biang ya gajing pen kre ban pitngor ya gajing but din ne ka live tracking nadu ka jaka bakimi hado bakinda poi ulong ru balapen trekam ya ka kendon shispa saphosau nalor kiwe ki jing pen kre ban khmi ya ka shongsuk shongsngan kinong tre Sorkar na benta kumba arhajar news pasan photli ki jaka thep vote kilami hinne kasngi hashuwa jong ka kila baningkong shaka election Lok Sabha kabanlong la shai kasngi haba phasha East Khasi Hills district like no kasora civil subdivision la pha ikinong tre Sorkar sha praspa nya pukandai tli ki jaka thep vote u deputy commissioner ka East Khasi Hills district u baderu returning officer jong ka Shillong parliamentary constituency USC Sadhu ulong bagatnat election kan pentikna ya kajing poisuk poisan jongki kenhon syaki jaka palapha yaki ulong ru bala penbiang yi kajing penkre ban pengor kajing buddin neka live tracking nadu ka jaka baki mi hadu bakinda poi ulong ru bala pentrekam ya ka kendon shispa saupusau nalor kiwe kajing penkre ban khmi ya ka shong suk shong shngai. All our teams should start this poll as per the scheduled time. So total seizure pre-MCC is 33.45 crore and post-MCC total seizure is 10 crore and 93 lakh till today's morning figure. So total 67 complaints received through NGSP portal, 9 C-Vigil cases which we received are already resolved. So Kijing pen kre na benta ka jing thep